Kaseng Voice of the People Party menin kasengi ka khanyo trik banai nailor arjar saw kalayo banwan ai kublai ki pajba karanikor constituency hakani kajingwan ai kublai pajba kaseng layadon menta nado presiden ba jong kaseng ba arden milob saymat batro kiwede kinoilam jong kaseng u doktor ki AJ singkon u balong UMP shimlala banyadon menta hakani kajingalang nakadaw jong ki kam kiba u haban pendep balala ban pendep yakani kajingalang ai kublai dakinoilam jong ko PPP uba arden mele besai moit habau yo ban ai ka jingkran hakani ka sngi uong bakidon ki ba ong bau tau MP ka WPP endau le parliament ususong Henry mentapat kito ki ba ai ka wut dakaba palat sanlak ni bu arjar tam hatu ki ba BNM Henry kam simle no ai badu ba arden uong ru ba pinse yo I ki ba bon ki kam lang ni skmat lada pi ai ya ka jingshania hakani ka seng dia ki ba smo atati ipe ite ngoi le ayu ke ani siapa parlimen don li sau ka bo hat bam soon le bin te pe te surki de to te drementa hato kita ki salak nyo pu hajatam ki babi kim babi ki oplen ka bot ka koror ka mga bot kam shim le nei henagi susu nang ni sakmat larbi ai ka jishaya ei nomor kata karau oh kanika kam jit no mikmat teng teng kaya srim ha ko majid yu pagi kon hai dalam bakala lakut larangot haiti buat penbich phang daga bike phang daga jeep phang daga gypsy bapen bam shaw malagasngi ndala ay kendo pat lay shong bakan jat ni yang sabar lakut melalui isu labak lagi kenamar kata kadau ngaken mau hakapor pangene election do kijing dawa kijing pan jikibri ngom pingate petmo ngadang long kum turang terwa ngadang terwa te pi menta pimpak pedang dah pedang dengan sepek kai kai bang ade benle menta ngan supen bam shaw no ep ngan supen sna satik ser no te MP la da pim pedang ngan le kum no pa mereka ke badan kam tolong ai ke junction ke kum bagi palba kila ai ke junction ini hakne ke MP election nadu ka MLA election kila Punjab ini sawat kini ki South League ki constituency ki Krem babi Odon ki bang itu MLA orang keneng tu kandidat orang keneng kum tu ngar national ipai yo ndeu deu MLA bakran maha po assembly bo betrei nanti ki pai ba jong orang keneng kyong nyempat yo MLA komunu MLA oban ningkong ni artetien dang baha ka ba artetien swa ningkong ban ya ka ba so bakal piang baik nerong sedong ndei ondala dep ki yo ya ke jimetoy ki pai ba ki ba je Yaki sangat kiamli jong ka Voice of the People Party ki klembabi ki babi de gitu ma ki ba umpai perkhat katuk khna shru ngin pai khakan job ni na mo thai kam don leer wow chish tang lai ko prabu benur sa adu menta ya kani ka kertong ga jingin melim karem tang lai ko prabu tang namar ga jing snow artatien jagi brio namar ga takadao kadon kam yangi ban raikut mo kumba raikut ki pajba mong kerjaan ka Voice of the People Party haki South League constituency but hakani ka election MP ka jat benrio kadon kam ban raikut hakani ka kinti ka bamta longkat balong ngen ai ka jingkerjaan ka Voice of the People Party haka MDC election longkat balong ngen ai ka jingkerjaan ka Voice of the People Party haka MLA election halo kanyo ka jing senshar hangta ken ko ki pajba Penum babi, kumba kini kiba kershani ki klem babi. Nama tanga wer bang khot yapi ki pat babi ki badan hande kapor. Tong ini jenglang ringkat pani ki nongalam juga Voice of the People Party. Ngakarpa ali hangli hakmat ngini parta ringkat pani ko gadak jong jing pen scam kajing kot cumot ke kmai bangin nang pen klan ya ka Voice of the People Party hangni harani kor. Nginang pen klan keleng Kanang bagatakan lawai jadi kon dikti ke jingi kalau ka lawai ke basinga ngakarpa dikitu ki blaban yo snow ngani ka kor jing pen sawa wat shong aga ju ka jaga lar piton ni ka jing snow khia nam ta ka lawai jadi kon dikti lar piton ni ka ta ka jing angot banang pen klan shu ya ka Voice of the People Party nginam pet yo breu nginam pet kartong hamrei ngin snap aga jingalam
jong ki nolam juga boys of the people party bagini alam yingi haga takan nongrim kabas kem haga nongrim kababet badru ngada pintu yeki para garo kibaron genong shong shnong yeki kibala snutho yaga ten khasi wat nom sha yalam bakla wat nget yaki tu kiba ong baga BPP gede ka party khasi em ka BPP gede ka regional party ka seng riulo hangni hapo jilla Meghalaya kadai regional party hapo Meghalaya kaban kin thoplang ya baro kinong shong snong hagane ka jilla ka e ji ngemdan ga jing thumu banle ben yanoino ngemdan ga jing thumu banle snew yanoino rei tang ya ka hok kabangi kwa banwanra hagane ka ri ka be e ka jing tengine perta jammat ni kinong elam juga party kom ka dak jong ka jing perta ka bami naga donot ka barai na do ka jimut khat baskem ngindai ra ki kti jing ka por ni perta ba ka perthai kan sakhi ba ka ranikor kala kut jimut banole shakma ngenang pankhlain ya ka voice of the people party hapreng ki khasi ki garo ba ki waipat kinong shong snong ini trailang boy banwanra ka jingitli bat banon ra eka shong sok shong shan hagani ka dong ka than banum ala ti kwe pat banon ban shim kabu yagani ka ri ka be ne ka jingina portalang hagani ka por ringkat angi kinongelam joga boys of the people party hapra so she see and come jump hapra kulay shbono blayon kur khuye pi iwe pe